Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Uwei u rangbah uba la don 46 snem ka rta, uba shong ba sah ha quarter PWD office Madanrting Block F, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Darwin Nongbri, u la jah rngai na la ïing naduh ka janmiet jong ka 14 tarik u bnai Nailur 2021, naduh ka por 5 shiteng ne 6 baje eiei. Ha ka por ba u jah na ïing, une u rangbah u phong ïa ka juti rong ïong, patlun light blue, jacket ba brown, bad ka shirt dark blue. Lada don mano mano ba shem ne ba lap, kin sngewbha ban phone ne pyntip ha kine ki number kiba la ai harum sha kiba ha ïing ha sem. Ki number ki long 8794303116, 9077473306, bad 97741286.